try saya senpa hari ko ngai ngi try ya bang yo kum kena lat ban wan shapi lama kena YouTube channel ba kena rap de ke sukon ke kra ya bang yo ya bang ndrung han ke yeng jong we i long kmi ke ji ke jong blai bang yo ban rong ban yo ne kern kendet halor ke jing syam ku jong i to ai preng sung bai pi ba kom te ngi scam ba ke jing ku kru jong blai fi dan preng ke jing ko ke jing khia te hoi nga khot sung bai pi ba ro pi ni na sha score ke ke ba i don ban ai shapi ba ke jing syam ku jong i ya ban in ne kern halor kan ke banta ne pi ro kum no khlan ni ta te te semua mah nama kajing kurku jong blai dan pernah kajing ko kajing kia mas ko aban bu jikli pi wei te pi semua kumno halor kajing syam jong pi hakum kene ka sngi ka bajia kum kene ka jingja kene ka club pernah kajing im jong pi hakayeng ka sem jong pi te ha ka ban kong e ngaro ngase ban ai ngu yu play sei si sen pan kala yo ban ye kendo berti ni ka per na ka banta bangin ya perkhat chapang kata ka jinglong men sem ma kini ke bero ke dai ke jing yalam bat ke jing yarap ublai try kan rat ingate kandiat nagaliang jonga nga sneu ban ong ba nagaliang ke jonga wala ka don kini ke lockdown ru nrei nga sneu ban ong ba ngamdon kata ke jing su plashu ha ke jing im jonga namar belai ba shibun naga bible ngalayo ya ke jing pensyai te ke bangalayo te ngashim bat ke penlong yang bangat perkat te nagaliang jonga halor gani ga kum gani ga jingwan nung shop jong gani ga corona lani ga covid-19 te nagaliang jonga snge ba syapang ga jing im bakan jam sim snge ba kamdon jing bentut henre ladangan pa syapang ga jing im ka balong naga benta jong ga do ka don ni ga jing bentut namar balai ka don ga jing tut akatre ga ta lang ta ha ka ya ka yem kedai kata te ladangan pai pat se kecing im bakan jam sim kan dong ngasneu ban ong ba ngai ngu yu try namar balai ngasneu ba lada nagaliu jonga ngasneu kat banganang i kendu i kecing ngasneu gumban ong ba nganang la banjan choblai kat banganang yu i kini ki baro namar kumba ukra jisur ula ong ba haswa ba unwan no sa kapertai ban wan syaw kita ki ba u ula jid ki ba u syam subha te kamot long kidak kishin kin sapam tengas ba kum gani ka covid-19 run wat agabor jonga perthai run kan sadon kata ka jing penthut tengashim kum une covid-19 lani ka corona ngasneu ban ong ba kalum kum ka jing penthut na ka banta ban syakri yo blai namar kum bala ong shu ba kan supoi ka per bangin om yo shu ban kiu banta ban yet mane yo try bo blai jungin rai kan salong stang hak mesin tengah sengau gani ke por menta ka biang pan na ka benta ba kenjam sim bakin mane yok try boblai bala le ha ka jing jung ki ha ka mesin jung ki laki don hang no rei kin IT ya la de ka dei kata te hoi som ai blesibon ni ki jing keren ju pi halor kan ka benta te hoi ngai scam lu pila yo sngo ke ba idan ni ban HP toi ka jing klik ba ba khadu te nga syukwa ban IP te kuno pisngo halor ka jing syam ju pi apa ni ka jing de jung pi par ujisu pi pi shopan wan ka ni ga klam ni ka jing pang te bat menta kepala awan menta po ka ri jela ju te kuno pisngo halor ka jing syam ju kum shimet par ka jing de jung pi par ujisu par ka jing long ba ka jing syam jung pi par ka jing mat ka jung pi te ka bening kong ka long ba ha ka jing syam ga jonga ka long ba ha kene ka por ka bangim pat mat ya gani ka klam ngasneu ba ka jinglong men sen hangai ka long ka ba hiar kano sipo namar balai ngak long ngabe ya kata ka spa jeng gani ka perthai teng dangala hoi ngamane yo lei ka jing im jonga ka bangman ka sisya bangan mi ne yeng ngala bu ka jing duai bada sya bangan thia ngala bu ka jing duai sya bangan lei ganu nga IT hok try namar balai ngasneu ba ki bero lada umdei bo ublei ukur khu yang bat ublei undon rakat ban ngamla ban le na lade ngamla ban le ndrei ki baro ki ba penong bangan la ban trei na ka benta ban penbit penbiang ha ka jing im jong ka do ngasneu wade kakti ka jong ublei te na kata kadang ngaseu banong don ko por ka bangala ban ken mau ublei don ko por ka bangaklet no namar ha ka jing thaj jong ka do
ngamla syu watang banduai hendrai ha kani ke por ka bamenta anda lawan kani ke klam ke semen ong ba ai ngui ublei kani ke dei kita ka ba nakaliam janga semen ong ba kadai kita ke jing tundu ka ba ublei lakwa shisha ban prang hingi ki panget how no udon kata ka tenrai jong ka jinglong kristan ke jungi te ha kani ke por utra jisu la yo khet no du nang ne ru mentaleng ba ha kani ke por jong kani ke klam namar belai ba ubadon ni kita ke jinglong sem ha kani ke por uyai syarai kelem dathat te ngaru ngalong kontang semen ong ublei udang i yang ngana mar belai ngamat ha kapor ka badang biang ha ka jing im ke jonga bo ublei tunju ya ka jing im ke jonga ha de ki por ke belada bro ha kapor bom patwan gani ka klam sibun ke jing ngamat ha ka jing im hendrei long ngapai hisau trai tang ba kata ngakei ke bangapan o ai be yang kei ke ba ngapai syu miji no yang andre ngapa da kecing long beri telot andre ha kani ke por ke bam tapan asem ban omba kendiat ngalak kam ki ha kecing long kan jam sim kumdo ban syakri yo try bo blai ta ha ka donut ke jonga bad ka sim ke jonga kadai kata te na kata ka daung asem ban omba kawa ban ai mesin ki wei ru long ba kin sim ki kan ke kapor ke bamenta namar ladangin pai kan ke perthai ke bamenta ngai ke long ke ba kaba ima do kata-kata kala dei sisya kata kapor ka bau trajisun sawan no shen na kabanta banwan syawi kita kiba le ya kamon go jumo tang katai te ka blesh boni ki jing keren jungpi to hoi ngani ka po ngai skam ka cha skor ki ke ba i ni long mi dan ni ban e keren halor ka jing syam go jung i te ngai skam ro keting julai ka keren ka sti bani kong tes ni ka long pesan ka prong ha ke boro to pin ai ngu ha utrai na mar ka ka mon utrai ada pinang ban ai ngu utrai unde ka mon ka junga chu fi mar ka de ni no bang shu ai ngu utrai om bang chu ai ngu tang ha por bang sungu bha ning ka por bang yo e ka bha de wat ke ka jin jan ai ngu namang mentang ka dan ha ti jong blai te hoi nga su komen ban ka por yo ban keren da pi la menta ngi scam ka jing keren ka jung pi ro ka ai man sim ni pi ki pa pe ha na por ba hoi pai ka kum ki jing im ha ka jing long ka ba ka jam sim ka wan ra ro i ka ta ka jing ram ba kum no bangin la shu man be la ka jong ka jing im hoi le se ki dan pen ka jing thut apa ka jing lang do im yo shu ban trem ka ta hoi ka long ka ba thut kam tam ki ban du besuk reng is kam ba bi dan ka ban sim yo ban it ka utrai under kur khui pi ba kitin ju blai ka ong ma long ba kur hu try nang kur khu utrai un kur hu asha pi bat kam tam ya bangin nang roi ka jing long ka ba ka jam sim ka kes kan kiu ndre to ai ba ka ta ka jing ya de jong pi ba du jisu kan jan shu kenang ba pin IT ko try ngi scam tu bling kur lama kan ka jing keren ba langkot ngi scam ru ben ka pi ki ke ba pi keren pi pen pau ka wan ra ka ta ji amen semi pi ba pe ngi scam ni por IT ko try chani ko try ngi try ki bro try thau thmai ka ji im ko jong pi te tang ki ni ki jing e keren ku de shi